hang ne por ngin yok ban pej ya ki laingut kinong kanbas election ki bapau nam hang ne hari khasi jongi baneng kong iba Arden ngimla ban len bai ba Arden ide wei na kinong kanbas iba pau nam bad ide wei ibala ban keren dia ki paj ba hagar kom ba ki paj ba ken sngau thu bad ki paj baru ki ba sngau tenat ba ya i ngakan mau hak MP padang Sudep kidan ki briu na ki ide ki parlok ki bamda tibha ya kata kathok ka pule ki mempanang ban pej bha ya ka sembol ki lai chong shit bha ban lei thep ya ka wut kum ta andai kila lei che ja ka thep wut ki kum thep bakla bat ki ong ngi ngi thep hai ba Arden ha ka jing shisha i ba Arden ni klem mi khmat na ka mta ka MP Henry ki paj ba kila mudur badai ba Arden yaitu iwe ba ibadai i kertong independent ngatip pi pitip ha idai hadin da kelaya thu khana ngila samrki namar ki paj ba kila i palat berki sngau tenat palat ya ker kom kren jang ba Arden teginang mut badai ma ihi bami hoi kitip yo pra hanrei bakila pelej jengmut palat syai ba Arden kumta kila kum thep bakala ba ar iba amazing kurba iba amazing hak election MLA badang Sudep ide iwei nakinong kanbas election bapau nam bad ibayat pa hapok ki social media kidon ki YouTube channel ki bakiu ki subscriber ki bakiu kita kinong page daki spa daki lak tang nakadaw baki upload ya ki video jong iba amazing kurba kajing tibit jong i ban kanbas ya ki election kapelong ya ki wepat ki briu ki bana syaki wei ki constituency ban mudur badai mai i kertong jong ga UDP hakitu ki por balai iba Preston ide wei na kinong keren election bagi pajba teng-teng kirki bateng-teng kitu gi liang persya ki sengau dam ba sengau bitar hanrei habakut hi ladai keren kanu bunsin kasyajia bat kasyadlang hadin balakut ke election ladam dei ibatbit ban keren mat ban yalap election kibriu gila dei ban sengau si bayong ni penbit man kasan senem ki pajba ru ki ngop man kasan senem lada dei da ki wei ngatharai kibriu gila dom harai kajing tibit jong i ban keren bat ban trei ya ki ki badai nak mta ke election kibriu kisengau tenat hi berkidang ailat hi idon parlok ibapen mi YouTube badabapen mi video iong tang baladon ka dur jang Preston di video kilayaj bah namar inang ban keren syutia bar keren komedi wat haki jaka kanbas election ru tenaga liang jopi ki parlok ki baju pej ikena ki channel wei unong kanbas election ngobapi pisngau tenat bah sa komen kublai simun ngin sa kendu hakawepat ke video